This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Ka video link ba ke Instagram account jong Deep Singh hakajan mi jong ka kanre tre ujli arja arpusan kala sei madan se ki dor jong ki laingot ki Snar Pynïap Briew ki bala shim ke jing raja Raghuvanshi haka arpulai tre jemang arja arpusan haki benta ka wei saudong kini ka video ka pen I begini ki laingot ki dang yat na nongriat samau lakiat ringkat ki Diengduh halaki kiti kini ki laingot ki kentop yo Vishal Singh Chauhan u Anand Kurmi baru Akash Rajput ki badang bot yo raja u badang yat chakmat bat ka kurim jong u ka Sonam. Kini ka video ka bala shuyo ring khat da Deep Singh ka deh ka por khandai beje arpusan minute min step. Hakapor min step u Deep Singh ula tap shwa ya ka video ka bala yo ring ya ka Sonam bat u raja hakapor khandai saupusan minute min step. Katu ka ni kanta shwa ba raja unsha Pynïap. Yakini ki laingot la yo iru daw ba Albert Briew tour guide ubala long uksai bagi pulit kin yo kami kita ki runar ki bala Pynïap yo raja da ka jingsela ka Sonam bat uraj sing kuswaha ubadan ha ka ka por ha indoor. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.